Menus nam arjar khanyo kari China hadin bakla dabi syong meeting bat kiwe kiri ki bana kelang sodong cakap berthai ha ka baya dai banya da ya kamariang ha ka ne ka sla berthai ke jongi long ba ha ka te ka meeting hadin ba kumba katuk ane teli kiri kila menjor ban thong ding lane ban pencerngam ya ki jaka ki balong desert lane ki jaka ki balong rich yam balong ba tang ba katuk ane teli kiri ki ba sim khia ya ka ne ka jingtrai kum si banta ban thong ding ya kari siap palong ba kari China ka de kari ka baning kong ha ka ba kala thong ding lane penjer ngam ya ka te ka desert ka buki desert ka ba ha pa ka ri China palong ba ka jingle ka China kala pen kendit si ka te ka perthai hadin ba kiri na kalang sodong ka perthai kilai i ba kari China ka de si kari ka ba satar bat ka bala kieu ba haduk atata bat haba kala mod ban le kinu kam ka le be sai balong ru bah utus nam arja khanyo kari China kelas dang benthong ya ki ding ya ki plang ha ka te kari siap kabuki balong ba kane kari siap kabuki ka de kari siap ka ba hinyau na ka jing he na ki ri siap ka badan hapo kari China ba kane kari siap kabuki ka dan ya ka jing he ka ba ka prajar square kilometer balong ba kari China ka leb benthong ding ha ka te kari siap balong ru bah ki snam ki ba menshwa kidan ki beri basah ketika risiap Henry kat banang mi ki Singapore ketika risiap kala nang yar bar ka jing terkhong kalawan hakate ka jaka hapo ketika northwest China palang ru ba ki brio da ki million ngot kila patch nong na ketika desert dan ketika risiap ban pet no hadin ba ka jing terkhong kalawan hakate ka risiap balang ba deling ba ka ne ka daw ba ka ri China kelas dang ban pentre kam no marmar da ka ban thong ding ne penjer ngam ya kate ka risiap palau makari China kala lesha ba kala job tiaw palau makari China ru kala ang ba hadin kembal laisnam nadu utus nam arja khanyo kateka jaka kan salong banthong ya ki jor ki jap ban mentau snam arja arway hakane ka video pila banyi iba ki brio ke basang basa kateka risiap menta kila yo banthong ya ki te ki jor ki jap hakaba ki brio ki dan kam na menta ka yeng ka sam jongki bat ha ka baning kong haswa ba kari China kan thong ding ha ka te ka desert lane ka risiap kari China ka sna shwa ya kane ka surak ba lane ka highway ka bajrang hado sispa kilometer knang ba kane ka surak ka laban kiet ki ding ki plang ai knang ba ki la ban thong chapo ka te ka desert lane ka te ka risiap palong ma kari China ha ka ba bon na kelang sodong ka perthai ki breu ki modor bet ba ban pen kala jerngam lane ban pen kala internet lane pen kala ban mi ding mi plang hapo ka risiap kamdai ka basuk lane ka bamla ban long henry hakmat ka ri China ki e baro ki kala lane ki orlong lot bat kane ka de ka dor jong kane ka desert ka buki haswa ba ka ri China kan thong ding bat hang ne phila bani thu ba ka jing terkhong lane ka jing i terkhong sarau ka dan sisa ha ka te ka desert henry menta ki breu ki le thong ding bat ka te ka desert lane ka te ka risiap menta kala kala long kum ka ri jong ka jing rap jing riang jong ki breu jong ka ri China bat kane ba khaddo ka de ka dor ha ka ba kane ka risiap ha ka ba ka ri China kala dep thong ding bat phila ban i ba ka te ka risiap kelas dang kala jarnam